ngindon ya kata jing sngo tho kabashai baga jimi joga voice of the people party kan mi ban ket shisha ya ka kia ka shon jong ka jai benriu bat jong ka jela ungi sngo tona bamenta ki briu kila sedang ban wat kitu ki badan ka jing artatin ya ka voice of the people party kila sedang bani isha ya ka tur ka dar ka bashisha joga voice of the people party ni sngo sorong kumki nongalam joga voice of the people party oh kila sedang ha ban mi menta ha si kila sedang mano oh ka jingkermen kadai satang ha ka voice of the people party kila sedang mani i ki nongalam joga voice of the people party nadu yu MP hadu i ki MLA bangin dei kita ki nongalam ki bakwa ban pen i kata ka por mo hagini ki singile i kala ya kala sapriang ka kubor bu MP jingi la lej ban attend ki program da ka skuti oh kalau ka apply ki wei pat bakin long kunta oh long shoot de ki wei para job MLA la job MDC la ne la job MP bandang song skuti te mlong shoot rehangi kata kamrung kata ka de ka politics ka bay appear ka jong ka voice of the people party namar kata daw nga kintu ba nga terpat ya pi ki nong tersyan ki ba klan ki ba shirham yai tuai nam ta jungi bakani ka mensim jung jing smoret kamen simban syakri kandang ye klan hangi ombangin ya snow don kerdan ngi shu yo ya ga jingpen ko bor no pat ba bangin syakri nakam ta jong pat ba kadi ga jingpen ko bor amdi ga jing kerdan namang tangin ye buram ya ga jingpen ko bor ga jong pat ba namal pat ba ai ka kerdan ni bangin penwit ya ga yat kayeng jong bobon balang nakata daw kidon ki bala pha yanga ki wei pat ki jet menriu kila pha yanga ya katu ka video ka ba MP jingi lelet ban attend ni katu ka program da ka skuti nganga shujuma petangani it's a VPP culture which is completely different from a VVIP culture kani ni ka culture ka jong ka VPP ka ba thmai haga politics ka ba ki wei ki so kamnong ka bala panlo tinama ka nga ai khubli pi poro ki bei poi ngani ka por Batoy ngini pun thmai beng gi jingkut jimut jungi bangin dangi khon ban kershani kum ki nongalam ban pensu thu iki pat ba hagbei bangani gi jingile gi jingi lagalong nam ta ka price rise lagalong naga kabanda ka reservation policy lagalong ye ka nugunu ka jinge ka bangi ngi don kam ban kren lani ban mi shakmat ban ngi don kam ru ban pensu thu iki pat ba komrong i pingi haban ya ning ba kalinti ka ba ba gi gisni namar kajing apthak maga diang ban kamon ban wada ban wodong ban pilsutu bakla kan jurba namar beli kan ta ka diga thong ka jong ki wei pat wat minta kidang kidon ki basdang ban pilsutu bakla yiki pai ba nong rep kiong pai lada kiu dor marep uni siaw yiki lada hiar dor marep yiki don ko bakum kata ka jik persang ru ringi ngi keli bon sin ba ngila keren ni gani Ngiong ki nong rep papli ki haban de ka dor ka batap yu marep ujung ki kat pamangi ki nong bam haban de ka dor ka barem larangi tiet ne ki nong rep nginum smo per ramangi tip ki nong rep kinim nengi lingo de namar tangi dawa badan kamban tai gidon kamban tip balai kalong kum ta balai ki nong rep ki haban de ki marep ki jong ki ha ka dor ka batap bat balai mangi ki nong bam ban haban tiet ka dor ka barem sarkar kan haban ai ki cuba Sorkar mentakan ai ka wei ka daw. Baka ta ka daw kolong namar bangingim dan ya ka railway. Ngong ka jingram juga dok masi ka dei bakam dan ka railway ne dei bam dan dok masi ne. Bali bam dan dok masi ne maka dan bejing shanto ik masi shabar. Sa Bangladesh. Bat habala od di kinong dok masi mdon ba penskap ya kata. Ade tang ka excuse ka baka sorkar. Ndagi don shibun nilap no ka jing bon tiki top long khajana. Ka jing luti pisa jong ki pulit hakilinti ka jinglong jong ki pat ba bangi shuhun bai kita jadi kitau ki ba penlong ba kandon ke jiksim kabu ya ngi ki pat ba hagabidi ba dor kamur tinamar kata aku ki nong kershan ki beje jong voice of the people party kani ke jingi kendu ko jingi ngaong i pi kalong ke jingi kendu ka job ka jing sedang ka jingkot kerki ya kani ke jingi namar ngi so ba kamlong ban penslam But ngin say